Thep Cristiano Ronaldo ia ga kul ka bakandai spa arf kandai jongu bat pe hang ne mar kat no ia thep ia ki kelom bat kat no yala gari jongu ka Portugal. Ngitip ba Cristiano Ronaldo udai rang yala ka football ubai thep pun kul tam ag history jong ka football ladai ki kul na ka banta ki kelom bat kumju ki kul na ka banta gari. Dikumta hadin ka sikul jong Cristiano Ronaldo ka ba ulayo thep mandam step ha ka jin kai Persha bat ka Denmark. Cristiano Ronaldo ulio menta hadu khandai spa ap khandai telik gol ki ba ulayo thep ha ka ching in mena kai jongo. Tementa snap ka no ulayo thep na ka banta ki club bat ka no yala kari. Kat kumba kalong menta kumba Cristiano Ronaldo udang long u aktif player ni player u bompat song thai ha kam ya ka football hadu menta Cristiano Ronaldo ulay thep na ka menta ki club santali kul ulay thep ya ka Sporting CP sispa Southampton ya ka Manchester United Southpa Sanparu ya ka Real Madrid sispa way ya ka Juventus kandai ko artali kul ya ka club Al Nassr ka ba wila kai menta bat sispa lai pendrut ligol ia ka region u ka Portugal like bat share ia ka video lalai sisa pi kinong kasam jong Cristiano Ronaldo.